Haupra Nongrim ban penim ban penha ban penkeladu pan mau haga jing im jing iwe bewe benon kala ke por penerusan living hawa ini nang Tristom kum unit na kalian masuk sedang ke gram yang kum kapat yang nang hawa ite program yang tok university hari ni te yo ye ke jing kelam cikete na tentem Lihat orang nyawa ketika tinggi satu iwa pergi ke benai kelaya kejingai nanti ke bamenta ke bakumba saus nem tam kejingai nanti jong ke parti rengi somu ba kejingai nanti jongi batang kendian dai beli umsi beli no ini ha kejing sedang ke baningkong kum ke parti ni late sampai ba ke election ke baningkong du ke assembly election arpo arpulai ban lingma kejing kurku ke jong beli ngayo samut ki emily ki badon hang te po yang darbar thawan bat ki bayasan nangamta ka khya khasan ba ka jing e ka jong pai ba kaleng kari bat ban pedap hokru ya ka kamram ko bo pai ba ulo binchet la kalong ha ki constituency ki jongi ba kum juru shaki shabana ko constituency habidi bat ka ri bat ka jai menriu hi bar huwe ngimla ru khlam la aingu ublei ba ri ki jing kurku ka bo ublei ula the shlei halo jongi kum ka parti baginyo ban seisnen tangadin chisnem jong election arpo arpulai ngelayo ban sei yu MP na ka jai ban riu jongi na ki lai ban riu tli ki constituency ngelayo ban sei yu Emily na kalian ka jongi kum ka parti ban yo e ka jingkushan na ki lai ban riu tli ki constituency ni so ban aingu yu blai kini ki jingi kurku ki jong blai ban ngait scam kum malong manga ngai scam ma piru kum ki nongket kam di ba khan ni da so sarong bag ni yo man sim bandon yu MP jongi hang tei hapo New Delhi hapo parliament ngin peti kana ru MP jongi unum dei MP opposition klikti nei dei MP uban late ru ban tenru shaki kini ki central institutions ki papier ki badan hapo jong kanika ri ka jonga ba ka jong na so kumen ba ka jingkur ku ko jong play ka urlong bat kalong ka jingkur ku nang ta jong ga jong pi bat nga sogmen rupat ba tang hadian sesisnen na ka MP election ha ka arpo arsan usnam arpo arsan hindi ban klan no kadi ka history nam ta jongi kum ka party empadon ka wai pat ka political party ka ba la apo Kasil Autonomous District Council batang maka himarwe klam da dalkam yang kejingkusan jong kanu woi pat ka political party no kadi ka history bangiyo ban sei yaki MDC khat nyumut nang te na po Kasil Autonomous District Council bat ban forms nan yaki EC hang te ha po Kasil Autonomous District Council oi ngara sumu ru nakamta jong PWP kam tam kinong kit ya ba ya kam jong party ngamong ya tam kini ki ba khamat no ki president ki secretary ki treasurer ki organizing secretary jong party le kham tam nam ta jong pi ki members jong party ban ngamar tatien bakari ka jing tristom jong pi ru lembat upai ba hagni ka election ka bang dep arpo arsan shaka GHDC nga so kum ka party ban yo prangut ki MDC hakasian ka baningkong ka jing khun ka election ka baningkong du jong ka district council hapo Giant Hills hapring sibut ki jing e kijing ma kijong pi kum ki pat ba na kani ka dong ka thai kijong pi ban sei prangut ki MDC manong pi kadi ki jingjok na kam ta jongi ban kadi u dak jong ka jingkermen sangani ka dong ka thai kijong pi na kam ta ka election arpo pra ubangi ni upcoming lenti ban ngan mar ta tien no ngam ar ta tien ba na kani ka dong ka thai kijong pi no ngin num dei ban pen le no e wat tang kawe ka situ na kalian ka jungi kong ka party ban ngait scam ni por ko mta no ngin nang tristom bakani ka si kalong ka si ka ba kemen kalong ka si ru ka ban sa jingkerma na ka ta jonga jong pi kum ki ta ki nong tre jonga voice of the people party ban la pli ka ni ka office ban ngait scam ba lingba mo lingba jong ka ni ka office tre kam on nang la ban pen bha on nang la ban pen janai
ya ka kam jong ka party ha ka ni ka district ka ba e ka jong pi